To ha kane ka por nga don ïa ka ban ainguh ïa U Blei ba U Blei u pynlah pat ïa nga ïa kaba ngan wanrah pat ïa phi ïa kane kawei pat ka jinghikai, kaba nga ngeit ba kane ka jinghikai ruh kan long ka jingmyntoi kaba khraw ha ka jingïadei bad ka jingsngewthuh ïa ka jingshakri Blei bad ïa kiei kiei kiba long ki nongrim kiba kham jylliew na ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit phi la ïohi ha katu ka, lada phi peit ha ka YouTube lane phi ïoh da kane ka voice message lyngba kane ka WhatsApp, phi la ïohi lehse ïa katu ka kyrteng jong kane ka jingkren kaba nga don ban kren mynta ka sngi. Nga la kren shibun ha ka jingïadei bad u briew ba kynja mynsiem. Nga la kren shibun ha ka jingïadei bad ka jingim kaba kynja mynsiem. Bad mynta ka sngi nga kwah ngin ïaleit sha kane ka jinghikai. Lehse ngam pat ju kren ïa kane hapoh ka voice message. Ngam pat ju kham kren ïa kane lehse wat ha ki video lane ha ki online. Te mynta ka sngi nga kwah ngan kren ïa kane ka jinghikai da kaba nga kyrpad ïa phi ba phin ai por, pynleit jingmut, sngap bha. Namar kane kaba ngan kren mynta ka sngi kaba nga ai kyrteng ka jingmaïan jong ka snam. Ngan kren shaphang ka jingmaïan jong ka snam. Bad haba nga kren shaphang ka jingmaïan jong ka snam, lehse ngan shu ïathuh ïa phi khyndiat balei nga da buh ïa kane ka ktien kaba nga ai ka jingmaïan. Ngam ong ba ngin ïakren beit ïa ka snam, hynrei nga ong ka jingmaïan jong ka snam. Ktien Khasi ba ong maïan. Maïan ka mut ka dei kaba kynja blei, kaba kham pher, kaba kham kyrpang, kaba kham kyntang, kaba kham long phylla. Bad lada phi peit bha, ynda hadien ba nga la kren ïa kane, phin sa sngewthuh ba ka snam ka dei kaei re kaei kaba U Blei u la buh ha u briew, kaba da maïan shisha. Bad dei na kata ka daw haba nga kren shaphang ka snam, nga da buh ïa kane ka ktien kaba ong ka jingmaïan jong ka. Ka mystery, ka dei ka jingmaïan. Ngan pyni ïa phi ba ka snam ka dei kaba maïan. U Blei u la thaw ïa ka snam ha u briew, ka dei kaba phylla na kiba phylla tam. Ka dei kaba kordor, ka dei kaba khraw, ka dei kaba lyngngoh lah ban ong. Ka dei kaba ym lah ban sngewthuh lut da ka jingmut briew. Hynrei U Blei u dei U Blei. Haduh mynta ka sngi, wat lada u briew u stad katno katno, nga nud ban ong u briew u don hi ha ka jinglyngngoh ha kaba wad ïa ka ban pynlong ïa kane ka snam. Namar ka snam ka dei kaba U Blei u la thaw bad u la pynlong ïa ka ha kata ka rukom ba U Blei u buh ïa ka kum ka jingim ha ka jingim ka jong u briew. Kumta shuwa ïa kaba ngan kren ïa kane ka snam, nga kwah phin ym kyrkieh, nga kwah ba phin ym thait ban sngap. Namar ngan ym pat ïalam eh ïa phi sha ka jingmut kaba kynja mynsiem kaba kham jylliew, hynrei ngin sa ïapeit shadien pat ha ki jinghikai ki jong nga. Te hynrei ha shuwa ïa kaba ngan hikai ïa kane ka snam, nga sngew kwah ba ngan ong ïa phi, to ngin duwai ba U Blei un da ïarap ïa nga, un ïarap ïa phi, ba lada phi sngewthuh ïa kane ka snam, nga nud ban ong kan pynlong ïa phi ba phin kham shakri ïa U Blei. Kan pynlong ïa phi ruh ba phin kham ïar ka jinglong jingim jong phi. Bad kan pynlong ïa phi ruh ba phin don ka jingshai ha ka jingïadei bad ki briew kiba bun ha ka pyrthei. To ngan duwai khyndiat ha kane ka por. Ko Pa, nga wan ha khmat jong me ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Nga sngewnguh ïa me, A Blei, ba da ka snam ka jong U Jisu Khrist me la pyndam noh ïa ka snam mrad baroh. Bad me la ai ïa la ka jong ka jingim. La sympat ïa me, la shoh, la bom, la tied. Bad la drain lut ïa ka snam ka jong ka met ka jong me. Bad me la ïap halor ka diengphna. Bad ka snam ka jong me ka kylla long ka dor kaba rem tam. ïa ka ban siewspah ïa ka jingim ka jong ngi. Bad Trai A Blei, nga kyrpad ïa ka jingshai ka jong me. Nga kyrpad ïa ka jingpynsleh ka jong U Mynsiem Bakhuid. Nga kyrpad ko Pa ïa ka jingaiei ka jong me ban pynlah ïa nga haba nga hikai, bad ka ban pynlah ruh ïa kine ki mynsiem kiba kordor kiba shahshkor. Ïa kane ka jinghikai kaba nga kren shaphang ka jingmaïan jong ka snam, ba kin da sngewthuh ïa ka jingmut kaba jylliew kaba don hapoh jong ka. Nga ai lut sha me ka burom, nga ai lut sha me ka jingnguh bad ka jingïaroh. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth ngi duwai. Amen bad amen. To ha kane ka por nga kwah ngan kren ïa kane ka snam kaba U Blei u la thaw da ka bor maïan kaba phylla ka jong U Blei, bad u la thep ïa ka ha u briew. Lehse kum ka jingtip ïa phi, don na pdeng jong phi lehse phim da ïoh lad ban tip ïa kane. Lehse ngan buh kumne, haba U Blei u thaw ïa u briew, u buh ïa ka snam hapoh jong u. Phi tip em, ka snam ha ka met ka jong u briew uba la heh, u adult uba la heh, ka don kumba 1.2 gallon lane 1.5 gallon. Lada kren bha ha ka milliliter, ka don kumba 4500 lane 5700 milliliter. Lane lada thew katkum ka rukom jong ki doktor ki ong 10 unit ka don ka snam ha u briew. Lane ban shu kren kyllum khnang ba kan pynsuk ïa phi ba phin tip katno ka snam ka don ha ka met ka jong ngi kiba la rangbah. Ka snam ha ka met ka jong u briew ka don la kumno kumno, kumba 5 liter kaba tuid bad kaba, mo, kaba circulate ïa ka met ka jong u briew. Na kata ka daw u briew uba la rangbah, uba la biang ka rta, u don kumba 5 liter ka snam ha ka met ka jong u. Bad nga sngewtynnat ba ngan ong ïa phi ba lada ka snam ha ka met ka jong u briew ka biang, uto u briew u koit u khiah, ka, mo, ka jabieng jong u, ka oxygen jong u, baroh ka jingtreikam ha ka met jong u ka ïaid, ka long beit kaba ryntih, kaba biang, u koit u khiah, u khlaiñ u shaiñ, u tip briew, u lah ban ïeng, u lah ban ïa fight lane ban ïakhun. Wat ïa ki jingpang jingkhrew kiba mut ban ïaleh ïa ka met namar ki shipai snam, mo, kito ki white blood corpuscles bad kito ki red blood corpuscles ki don ha ka met jong u briew. Bad haba ka snam jong u briew ka biang thik kumba ka dei ban long, bad ba ka don ka koit ka khiah ka dap beit thik, bad uto u briew u dei uba biang ka snam ha ka met, uto u briew u dei uba long healthy, uba koit ba khiah, bad u dei u briew uba lah ban im ka jingim kaba kmen, namar ba haba ka snam ka biang, ka met jong u briew ruh ka biang. Nadong shadong, naduh ki shkor, naduh ka khmat, naduh ka khmut, naduh ka shyntur, haduh ka long snam, haduh ka met ka phad, ka snieh doh, ka bor met, ka shyieng ka sharuh, ki nadong shadong. Ka jingim ka jong u briew ka ïaid beit. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, ka jabieng ka treikam bha. Haba ka snam ka circulate ïa ka met lane ka tuid ïa ka met baroh kawei bad ka biang nadong shadong. Phi, hangta phin sa sngewthuh ba lada ka jingduna jong kane ka snam ha ka met u briew, lada u briew u duna snam, u ïakynduh ïa ka jingtlot, u ïakynduh ïa ka jinghiar lut ha ki liang baroh, ki jingpang kiba bun ki mih, bad um don bor ban ïakhun pyrshah ïa ki ba khñiang jingpang kiba wan ïaleh nabar, bad kumta ter ter ka thut lut ka nadong shadong ha ka met ka jong u briew. Kumta nga shu kren khyndiat ïa kane ba ainguh ïa U Blei ba U Blei u sngewthuh ïa kane, u buh ïa u briew bad u ai ha u ka snam kaba biang. Phi ïohi mynta ki hospital barabor ki kyrpad ïa ki seng bhalang, ïa ki army personnel lane ïa kita ki, mo, ïa kita baroh khoit ba ki dei ban donate ïa ka snam shapoh ki hospital ban ïarap. Kum mynta ka don ka thma Ukraine, nga nud ban ong ka jingïadonkam snam hadien ba ki briew ki ïoh ïa ka shock, hadien ki accident, hadien ki jingïapthei bom. ban pyllait ïa me ki briew dei tang da ka snam. Bad dei na kata ka daw ka snam ka dei ka jingpynlong ka jong U Blei kaba maïan. Bad nga kwah ngan shu ong ïa phi shi kyntien shuwa ïa kaba ngin ïaid shakhmat. Wat leit kyrkieh, nga kwah ngan da ïalam ïa phi ba phin sngewthuh ba U Blei u la thaw ïa u briew, u buh ïa ka snam ha ka met ka jong u briew. Sngewnguh ïa U Blei ba ngi don ïa ka snam. Bad lehse phi tip mynta ki briew kham bun sien hi haba ka snam ka la sniew. Bad phi sngewthuh hi haba ki briew ki ïoh ïa ka jingpang diabetes, ka daw baroh ka dei ba ka snam ka jong ki ka la sniew, ka don jingthut. Bad phi ïohi kam tei shuh ïa ka met, kam khiah shuh lada ka don jingmong, kumta ter ter. Thut ki kidney, ki thut ki khmat, ki thut ki bniat, ki thut nadong shadong. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi kane ka por, ka snam ka dei kaba kordor tam, kaba donkam tam ha ka jingim ka jong u briew. Bad U Blei u la buh kumta ba ha ka met jong uwei u briew uba la heh ka rta, ka dei ban don la kumno kumno 5 liter ka snam ha ka met jong u. Te nga kwah ba ngan pyni ïa phi na ka Baibl, haba U Blei u buh ïa ka snam ha u briew. Nga sngewtynnat U Blei u buh ïa ka snam wat ha ki mrad, u buh ïa ka snam ha ki sim ki doh, u buh ïa ka snam. Bad da phi pule na ka Baibl, tang ngin ïa pule khyndiat ïa ka ktien ka jong U Blei, tang kum ka jingtip, khnang ba kan long ka jingshai ïa phi. Hooid, ngin sa hikai nangne shakhmat ïa ka jinghikai kiba ïadei bad kane ka snam, hynrei ngan pyni shuwa na ka Baibl khyndiat ïa phi ha ka jingïadei bad kane ka snam. Ngan buh kumne. Phi i, lada phi peit bha ha kane ka Baibl, katkum ka jingthaw ka jong U Blei ïa u briew, u ong shai ba haba u thaw ïa u briew, ka snam kaba don ha ka met jong u briew ka dei ka jingim. Ïa ka snam ka dei ka jingim. Mo, ka don ka jingim hapoh ka snam. Kata ka daw ngan pule ïa phi na kane ka kitab Genesis, ngin ïa pule na ka lynnong kaba 9. Tang ngin ïa pule kane na ka dkhot kaba nyngkong. Bad U Blei u la kyrkhu ïa u Noah bad ïa ki khun shynrang jong u, u la ong ruh ha ki, to da nang kha, to da pyndap pat ïa ka pyrthei. Ka jingtieng ïa phi ruh, ka jingsngewkiew ïa phi kin long ha ki mrad baroh ka pyrthei, bad ki sim bneng baroh, bad ki kynja papar baroh, la ka khyndew bad ki dohkha baroh ka duriaw, ha ka kti jong phi la aiti ïa ki. U kynja ba khih baroh ba im un long jingbam ïa phi, kumba nga la ai ïa u kynja jhur ba jyrngam, kumta keiñ nga la ai baroh ha phi. Hynrei, sngap u buh ïa kane ka ktien hynrei, tang ïa ka doh kaba dang sah ka snam, ka jingim ha ka phin ym bam. Bad shisha ïa ka snam ka jingim jong phi ruh ngan dawa. Na ka kti u mrad baroh ngan dawa ïa ka, na ka kti u briew ruh, bad na ka kti u para briew baroh ngan dawa keiñ ïa ka jingim jong u briew. Jar uba pynmih ïa ka snam u briew, da u briew keiñ yn sa pynmih ïa ka snam jong u ruh, naba ha ka dur U Blei la thaw ïa u briew. Phi, da phi pule kane ka kitab Genesis ka lynnong kaba 9, kaba nga la pule ma nga mynta, khamtam na ka dkhot kaba 4 haduh kaba 6, ba U Blei u da kheiñ kyrpang kyntang kheiñkor bha ïa kane ka snam. Ka dei kaba kyntang, ka dei kaba long sacred, ka dei kaba U Blei u da shim kyntang ïa ka. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan pyni ïa phi ba haba U Blei u thaw ïa u briew, u buh ïa ka snam, u da kheiñkor ïa ka snam ha ka met ka jong u briew. Ngan sa pyni ïa phi kata ba phin dup sngewthuh ïa kane. Phi i, da phi peit bha na ka Baibl, nga la pule ïa phi mynta, U Blei u ong ïa kine ki ktien. Da phi pule u ong kumne, u ong, ngan pule, u ong, hynrei tang ïa ka doh kaba dang sah ka snam ka jingim phin ym bam. Bad shisha ïa ka snam ka jingim jong phi ruh ngan dawa, bad na ka kti u briew baroh, na ka kti ki briew baroh ngan dawa keiñ ïa ka jingim jong u briew. Balei U Blei u leit kren haduh katne? Namar da phi da pule ïa ka kitab Leviticus, lehse ngan pule ïa phi kitab Leviticus ka lynnong kaba 17. Tang ngin ïa pule kane ka kitab Leviticus kaba U Blei u kren ïa ka snam kham bun. Ha ka kitab Leviticus ngan pule na ka lynnong kaba 17, tang ngin ïa pule na ka dkhot kaba 11. U ong kumno, naba ka jingim jong ka doh ka don ha kata ka snam. Ka jingim jong ka doh ka don ha kata ka snam. Te nga la ai ïa ka ha phi halor ka duwan ban pynlong ka jingpynïasuk na ka bynta ki mynsiem jong phi. Naba kane ka snam ka pynlong ka jingpynïasuk na ka bynta ka mynsiem. Phi i da phi pule bha ïa kane, u ong kumne, namar kata nga la ong ïa ki khun Israel, wat ai ba uno uno ruh na phi un bam snam da lei lei, ba u nongwei uba wan hapdeng jong phi wat ai ba un bam snam. To ngan pule na ka dkhot ba 14, naba ka jingim ka doh baroh ka long ka snam jong ka, ka snam ka shong na ka bynta ka mynsiem jong ka, namar kata nga la ong ïa ki khun Israel, wat bam ïa ka snam jong kano ka doh, naba ka jingim jong ka doh baroh ka long ha ka snam jong ka, jar uba bam ïa uta yn ot noh. Phi, kane ka dei kaba U Blei u kren ha kane ka hukum, u kren ha ka por kaba U Blei u pynlong ïa u briew, wat ha ka kitab Genesis nga la pule lynnong kaba 9. Balei U Blei u da ai kane ha u briew, kaba pynpaw ba ka snam ka dei ka jingim? Phi, ka dei kaba kyntang, ka dei kaba U Blei u kheiñ kor ïa kane ka snam ha ka met ka jong u briew. Bad nga da sngewma ruh ba U Blei u ong, uta uba pynmih ïa ka snam jong u briew, da u briew un pynmih snam ïa u. Phi, ngan pyni ïa kane khyndiat khnang ba kan ïarap ïa phi. Phi, U Blei u kheiñ kor ïa ka snam, u kheiñ kor bha ïa ka snam. Te ka daw ka long ka jingmaham ïa phi ruh ba lada ngi ïaid ha kane ka jingim hi, te ngin kiar na kaba pynmih snam. Nga ïohi ïa kane hapoh ka pyrthei, ynda haba ki briew ki la ïa pynkhih thma, ynda haba ki la pynïap kulmar ki briew, kumba ka long mynta kane ka thma Ukraine. Siat da ki bom pynbthei kito ki, mo, kito ki bom pynbthei shibun ki jingtiar siat tiar pynïap. Bad kaba sah ka long ba ka pynphlei snam ïa ka met jong u briew. U Blei na bneng um sngewbha ïa kane. Kano kano ka ri kaba pynmih snam, U Blei um sngewbha ïa ka. Kan wan ka jingbitar na U Blei. Kano kano ka shnong kaba pynmih snam, U Blei um sngewtynnat. Kano kano ka kti kaba pynmih snam, U Blei un bishar ïa kata ka kti. Bad phi ïohi mynta ki briew ki pyrshang tang kata hi. Ban ïa thaw ki atiar thma, ban ïa pyrshang da ki lad baroh, ban leh aïu ïa ka ban pynmih snam. Bad kane ka long pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei. Lehse lada ngan shu pyni ïa phi nangne ba U Blei um sngewtynnat ïa ka snam. Ban pynmih snam, ba um sngewtynnat ba ki briew kin pynmih snam. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, namar U Blei u la buh ïa kane ka snam ïa ka ban pynlong ka jingim ha ka jingim jong u briew. U la phi ktah ïa ka snam kumba phi ktah ïa ka jingim jong u briew. Nga kynmaw sah ïa kane da phi pule na ka Baibl, haba u David, lehse nga shu wanrah ïa kane khyndiat ba phin dup sngewthuh, haba u David hadien ba U Blei u la kyntiew ïa u sha ka jinglong syiem. U dei u briew ba jop thma shibun, u dei u briew ba ïaleh thma, u dei u briew ba, mo, haba ong ka thma ïaleh thma ka mut u la pynmih snam shibun. Ynda u mut ïa ka ban, ka wan ka jingshai ha ka jingmut bad ka dohnud jong u ba u kwah ban tei ïa ka temple ka jong U Trai ha Jerusalem. Bad ha kane ka don ha ka dohnud jong u, u ïathuh ïa u prophet, u prophet u ong, kaei kaba don ha ka dohnud jong me leh ïa kata. Hynrei tang shiphang U Blei u kren ha uto u prophet u ong, ong ïa u David, un ym lah ma u ban tei ïa ka temple. Bad phi pule ka kitab Chronicle kaba nyngkong ka lynnong kaba 28 ka dkhot kaba 3. U Blei u ong, men ym ïoh ma me David ban tei ïa ka temple ka jong nga. Namar me dei u briew uba la pynmih snam shibun. Phi i, hangta phin sa sngewthuh ïa U Blei. Wat lada u ong nga la shem ïa u briew uba katkum ka dohnud ka jong nga. U briew uba U Blei u ïeit palat. Uba map ïa ka pop jong ka pateng ka jong u tang na ka daw jong u David. U Blei uba don ka jutang bad u David. U Blei uba kren bunsien wat ha ka Testament kaba thymmai shaphang u David. Pynban kat ïa une u briew haba u mut ban shna lane ban pynïeng ïa ka temple ha Jerusalem. U Blei u khlem shah ïa u. Balei u khlem shah? U ong tang kawei ka ktien. Men ym lah ban pynïeng ïa ka temple ka jong nga. Namar ki kti ki jong me ki dei kiba la bit snam. Phi, U Blei um shah ïa kata. Nga ju pyrkhat ïa kata ka ktien U Trai. Balei mem shah ïa u David haba u dei ma me uba ai jingjop ïa u David ba un ïaleh thma? U da kylli na U Trai, shano ngan leit ïaleh, kumno ngan jop ïa ki nongshun. Phi i, da phi peit bha ïa kane, ka don ka jingmut kaba jylliew kaba kynja mynsiem hangne. Ba U Blei um kwah satia ba ïa ka ïing ka jong U Blei ban tei ïa kaba kynja mynsiem da ki kti kiba la mih snam, kiba la ong noh, kiba la pynïap briew. Namar ka jingim ka jong u briew ka shong ha ka snam. Phi dei na kata ka daw ha kine ki sngi phin ïohi lada ki briew ki mut ban leh ei ei na ka bynta ka kam ka jong U Blei, ngi hap ïa ka ban sngewthuh bha ïa kata ba U Blei um sngewtynnat lada ngi dang don ka jingim kaba ngi pynmih snam. Te ngin ym long, ngin ym ïadon bynta bad kano kano kaba pynïap, kaba pynmih snam. Namar U Blei um kwah ïa ki kti ki jong ngi ban bit snam. Lehse ngan sa kren ïa kaba kham jylliew kata ka jingbit snam. Hynrei mynta nga shu kren khyndiat ba ka jingmaham ka jong U Blei ïa ki khun Israel lane wat ha ka pyrthei hi baroh kawei. Hangta ha kitab Genesis lynnong ba 9 ba nga pule ïa phi, u ong, ngan dawa ïa ka jingim jong u briew ba pynmih snam. Namar ka dei kaba kyntang, ka snam ka dei, ngan shu ong noh kumne, U Blei u plan phi bad kane ka snam ka jong u briew. Ba dei tang da ka snam ban wanrah ïa ka jingpynïasuk. Tang ngan shu pule khyndiat ïa kane ka kitab Genesis lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 10. Nga shait sngewtynnat ïa kane ba U Blei u ong, lada uno uno na ka ïing Israel lane ki nongwei kiba wan hap hapdeng jong phi un bam ïa ka snam kaba kumno kumno ruh, ngan buh ïa ka khmat jong nga pyrshah ïa kata ka mynsiem kaba bam snam, ngan ong ïa u pdeng paidlang jong u. Naba ka jingim jong ka doh ka don ha kata ka snam, te nga la ai ïa ka ha phi halor ka duwan. Sngap bha. Nga la ai ïa ka ha phi halor ka duwan ban pynlong ka jingpynïasuk na ka bynta ki mynsiem jong phi. Naba kane ka snam kaba pynlong ka jingpynïasuk na ka bynta ka mynsiem. Phi ong arsien ha kane ka lynnong kaba 11, ka snam ka pynlong ka jingpynïasuk. Ka atonement ba ong ka ktien English, ka jingpynïasuk. U Blei u plan ba dei da ka snam ban pynïasuk. Ym dei ba ngin pynmih snam, hynrei ka snam ka dei kaba pynïasuk. Bad kata ka dei ka plan jong U Blei naduh bymjukut. U Blei u la plan lypa ïa kane ban map ïa ka jingim jong u briew, ban map ka dei da ka snam. Bad dei na kata ka daw nga kwah ha kane ka por ba lada phi pynmih snam, U Blei um sngewtynnat. Peit bha ha ka Baibl. Lada phi peit bha na ka ktien ka jong U Blei, ba U Blei u bitar, U Blei um sngewtynnat ïa kaba pynmih snam. Phin lap ïa kata na ka kitab Genesis, lehse ngin ïa peit khyndiat ïa kane. Ha ka kitab Genesis, ka lynnong kaba 4, phi lap ïa ka jingpynmih snam kaba nyngkong tam ha ka Baibl. Kata ka jingpynmih snam ruh ka dei hapdeng shipara. Ha kaba u Abel bad u Kain, shipara trai, ki khun ki jong u Adam bad ka Im. U Kain u dei u nongrep, u Abel u dei u nongri langbrot. Bad haba ki ai ka jingkñia ha khmat jong U Blei, u Kain u wallam na ka jingmih jong ka khyndew, katba u Abel u wanrah na ki jingri, na ki langbrot kiba kynsai. Bad ki ïa ai ka jingkñia ha khmat jong U Blei kum ka jingainguh. Bad U Blei u kham khmih hun lane u kham pdiang ïa ka jingkñia ka jong u Abel ban ïa ka jong u Kain. Nga la ju kren ïa kane ka khubor, hynrei nga kwah ngan ym kren jrong ïa ka. Ynda haba ka jingkñia ka jong u Abel ka kiew sait sha ka khet ka jong U Blei, bad haba U Blei u pdiang hun ïa ka, bad haba u khlem pdiang hun ïa ka jingkñia ka jong u Kain, ka mih ka jingbitar. Nga ju kren ïa kane barabor. Lada phi ïohi ba U Blei u kyrkhu ïano ïano, lada U Blei u pyndonkam ïano ïano, lada U Blei u pynsleh ïano ïano, lada U Blei u kyntiew ïano ïano, wat leit mut ba U Blei u ñiew shiliang khmat ïano ïano. Baroh ka shong ha ka rukom jingkñia kaba kum kano ka jingainguh phi ai sha U Blei. Lada ka jingainguh ka dei da kaba tam ba lait, lada ka dei kaba phi shu ai kulmar ïa ka, U Blei um pdiang hun. Bad ka jingkyrkhu ka jong U Blei, ka jingkyntiew ka jong U Blei ka shong katkum ka jingainguh thap. Bad ynda phi pule nangne, ka wan ka jingbitar ïa u Kain. Bad u Kain u bitar, u bishni. Ka long ka don ka insecurity, ka jingbym sngewshngaiñ ïa la ka jong long, ïa la ka jong ka jinglong hynmen, namar ba U Blei u pdiang ïa ka jingduwai ka jong u Abel. Nga la ju kren ïa kane, nga ong kane ka dei ka jingbakla ha kane ka ri ka jong ngi ruh. Ba teng teng ki hynmen ki khlem hikai bha, ki khlem, mut ban ong ki khlem bud ïa ka jingkñia kaba ki barit ki ai. Bad haba U Blei u pdiang ïa ka jingshakri ka jong ki, teng teng ka wan ka jingbishni. Bad haba phi pule bha u Kain u kren ha u Abel ha ka dkhot ba 8 jong ka lynnong ba 4 kitab Genesis. U Kain u ong ha u Abel u para jong u, ka la jia mynba ki la ïadon ha ka lyngkha. Nga la ju kren ïa kane ruh. Ba u Kain u khot ïa u Abel sha lyngkha, ym dei ban ïarep, hynrei ba un pynïap ïa u ban ïaleh hapoh ka lyngkha, ban ïalympat, ban ïakhun. Nga ju ong ha kine ki sngi haba ngi shakri ïa U Blei, teng teng ha ka lyngkha jong ka jingïashakri Blei, shipara ngi ïa pynïap, ngi ïaleh ha ka lyngkha. Teng teng kine ki jingïaseng phi, nga lap ha kine ki sngi ruh ba ki don ki jingshakri kiba haba ngi ïa shakri ïa u juh U Blei, haba ngi ïa shakri ïa u juh U Jisu, bad haba ngi ïeng ban ïalap ïa ka gospel, ban ai ka ktien ka jong U Blei sha ki briew baroh, ha kawei ka sngi ngin ïa shong lang ha bneng. Ngi ïa long shipara ha ka jingshisha ha khmat jong U Blei. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, ngi dang ïaleh pynban para ma ngi. Teng teng ka don ka jingïashun kawei ka niam ïa kawei ka niam. Don ka jingïapynwit hapdeng kawei ka jingshakri ïa kawei ka jingshakri, kawei ka balang, kawei ka balang. Nga kwah ngan ong ïa phi, ka dei ka jingbym sngewthuh bha ïa ka snam. Lada phim sngewthuh bha ïa ka snam, phin poi sha kata ka jingïapher, phin poi sha kata ka jingïapynïap, phin poi sha kata ka jingïaleh. Lada phim sngewthuh bha ïa ka snam. U Kain u khlem sngewthuh ba u dei shipara. U khlem sngewthuh ïa kane ka jingkynnoh ainguh kaba kordor kaba u Abel u ai. U don pynban ka mynsiem sngewbishni. Bad u wan pynban ban pynïap ïa u Abel hapoh ka lyngkha. Pynïap. Ynda u pynïap, ngan ong ba u tep syndon uto u lyngkha. Bad u pyrkhat ym don ba ïohi. Mar tang shiphang U Trai u ong ha u Kain, peit bha, u kylli u ong, shaei u Abel u para jong me? Uti u la ïathuh u ong, ngam tip. U da nud ban kren pyrshah ïa U Blei, ban kren heh, u ong, nga long ma nga u nongsumar ïa u para jong nga mo? Nga kwah ïa kata ka ktien kan rung sha ka dohnud jong ngi kiba shakri Blei. Tang ngin ym pyrshang ban ïa lympat para ma ngi. Tang ngin ym pyrshang ban ïa khun ban ïaleh para ma ngi. Tang ngin ym pyrshang ban ïa kren beiñ ban ïa pynïap para ma ngi. Namar lada ngi ïaleh kumta, U Blei un dawa na ngi ïa ki para jong ngi. Bad lada phi ong ngam tip, U Blei un dawa ïa kata. Nga phylla ba u Abel, u Kain u ong ïa U Blei, nga dei ma nga u nongsumar ïa u para. Tharai mano ba don jingkitkhlieh ïa u para lada ym dei ma men? Hato lada ym dei ma ngi ban peit lang ïa ki para jong ngi, mano? Phin da leit sha bneng, phin ym leit namar ba phi don ha katu ka balang ne phi don ha katu ka balang. Phin ym leit sha bneng namar ba phi dei kiba mih na kata ka balang ne phi wan na kata ka balang. Phin da leit sha bneng, phi leit tang ban shong namar kawei ka daw, ba U Blei u la map ïa phi da ka snam ka jong U Jisu Khrist. Balei nga kren ïa kane? Namar nga kwah ba ngan pynsngewthuh ïa phi ba phin ym don kum kane ka dohnud ba phin kiar, namar kaba pynmih snam ka dei kaba sniew palat ha khmat jong U Blei. Kaba ïaleh shipara ka dei kaba U Blei u kthang, u sngewsih. Ngi ïa long ha ka met ka jong U Trai. Peit, ynda haba U Blei u kylli ïa u Kain, shaei u para jong me? U nud ban jubab, u ong, nga long ma nga u nongsumar jong u para jong me. U ong kumno? Nga long ma nga u nongsumar ïa u para jong nga mo? Peit, U Trai u ong kumno? Me leh aïu? Sngap ba u ong, ka jingud ka snam u para jong me ka kang ha nga na ka khyndew. U bat phi U Blei ïa kato kaba u kren? U bat U Blei, u ong, uta uba pynmih snam, U Blei un dawa ïa ka snam. Namar ka snam ka dei ka jingim ïa u briew. Bad haba u Kain u pynïap ïa u Abel, wat lada u i kum bym don ba tip, hynrei kynmaw, ka snam ka kren. Ka snam ka ud sha U Blei. Ka snam ka ud. Nga sngewmai kane ba ka snam, ong U Blei, ka jingud ka snam u para jong me ka kang ha nga na ka khyndew. Wat la dang im pynmih snam ha kine ki sngi, hynrei ngi don ka ram kaba long palat ban ïa kane ka snam. Ha kaba ngi ñiewbeiñ ïa ki para shakri, bad haba ngi ïaleh bad ngi pynïap ïa kaba kynja mynsiem para ma ngi. Nga kwah phin kiar rai maw rai dieng nangta namar phin shah bishar ha kawei ka sngi. Wat leit pynrem, wat leit leh pyrshah ïa ki briew kiba shakri Blei. Wat leit kren pyrshah. Na ïaleh para ma ngi. Ka pyrthei ka don hapdeng ka jingïaleh. Katne ka pyrthei ka donkam ban ïohsngew ka gospel. Hynrei lada para Khristan, para bangeit, ngi ïakhun para ma ngi, shano ka pyrthei kan poi? Bad nga kwah ngan ong ïa phi, to ngin ym ïohi tang ha itu i pung jong ngi. To ngin ym ïohi tang ha itu i saw kynroh jong ngi. To ngin ïohi ba baroh ki briew ki donkam ban ïoh mad ïa ka jingmap, ïa ka snam kaba la pynjaw halor ka diengphna ka jong U Jisu Khrist. Nga kren ïa kane da ka jingkitkhlieh. Nga la ong lypa ïa phi ba ngan ym pat kren shibun ha kaba kynja mynsiem. Hynrei nga kren ïa kane ba phin sngewthuh ba ka snam ka kren. Ka snam ka ud, namar ka snam ka dei ka jingim kaba U Blei u la buh. Phi i ka wan ka jingtim ïa u Kain tang namar ka daw ba u pynmih snam. Bad phin ïohi kane ka dei kaba jia. U Blei un ym shah ïano ïano ruh ba phin pynmih snam. Lada don mano mano ba pynmih snam, U Blei un dawa ïa kato. Sa peit bha ïa ka Russia. Peit bha ïa ki briew kiba pynmih snam. Peit bha ïa ka ri Russia mynta. Kan sa poi ka por phin sa ïohi da la ki khmat. Ban da ba U Blei u bishar, kan eh palat namar u dawa ïa ka snam. Na kata ka daw ngan kren ïa kane na ka bynta jong phi ba phin sngewthuh ïa kane, ba ka jingmaïan jong kane ka snam ka khraw palat. Nga kwah ngan pyni ïa phi ïa kane ka por, sngap bha. Phi, kawei ka jingkordor haba ngi sngewthuh ïa ka snam, ka don kawei kaba kordor palat. Bad kata ka dei kaba ngan pule ïa phi na Ki Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 17. To ngin ïa pule kane Ki Kam jong ki Apostol, ka lynnong kaba 17. Nga ju sngewtynnat ïa kane ka jingïalap kaba u Apostol Paul u ïalap ha kane ka lynnong kaba 17. Namar ka don ka jingkhih win kaba khraw haba u leit ha Athens. Bad ynda u peit ïa ki briew ba ki mane blei thaw, u Apostol Paul u kren ïa kane ka khubor. Ngan pule ïa phi na Ki Kam Apostol lynnong kaba 17. Ngin ïa pule na ka dkhot kaba 24 ter ter. U ong ïa kine ki ktien. Uta U Blei keiñ uba la thaw ïa ka pyrthei bad ïa kiei kiei baroh kiba don ha ka. Uba haba u long U Trai ka bneng bad ka khyndew, um shong ha ki ïing blei ba la thaw da ki kti. Kane ka ktien ka dei ban rung ha ngi mynta. Nai pynlut pisa palat ïa ki ïing mane da ki spah klur. Namar U Blei um shong shuh hangta. Ym ju shakri ïa u ruh da ki kti briew. Kumba u da kyrduh ei ei ruh, haba u hi u ai ha ki baroh ïa ka jingim bad ka mynsiem bad ïa kiei kiei baroh ruh. Sngap ba ngan pyni ïa phi balei nga pule kane ka dkhot. Namar ka don kawei ka jingshisha kaba khraw. Ba kata ka dei, u ong ha ka dkhot ba 26. U la thaw ruh na kawei ka snam ïa u kynja bynriew baroh, ïa ka ban shong halor ka khyndew baroh. Haba u la pynthikna ïa ki aïom ba la buh bad ïa ki pud ka jaka shong jong u. Phi, kata ka dei ka ktien kaba khraw palat. U la thaw ruh na kawei ka snam ïa u kynja bynriew baroh, ïa ka ban shong halor ka khyndew baroh. Lada phi sngewthuh ïa kata ka nongrim, phin ïohi ba da ka snam U Blei u pynlong kawei ïa ki kynja bynriew baroh ha ka pyrthei. Lada phi sngewthuh ïa kata, kan ym don jingïapher hapdeng jong ngi. Nai don jingïapher. Nai sngew ïapher jaitbynriew. Teng teng ngi pynïapher da ki rong. Uba saw, uba stem, uba lieh, uba ïong. Nga kwah ngan ong ïa phi, kita ka dei ka rong kaba ngi shu ïohi shabar ka snieh doh jong u briew. Hynrei lada phi ot ïa ka snieh doh jong u briew shapoh, Phin lap lada u dei uba lieh kan ym mih da ka snam kaba lieh, kan mih da ka snam kaba saw. Lada u dei uba ïong ruh, ngan ïathuh ïa phi, kan ym mih da ka snam ba ïong, kan mih da ka snam kaba saw. Lada u dei uba brown lane uba, mo, uba brown, ngan ïathuh ïa phi, kan ym mih da ka snam kaba brown, kan mih ïa ka snam kaba saw. Balei? Namar da kawei ka snam u la pynlong ïa u bynriew. U la thaw na kawei ka snam ïa u kynja bynriew baroh, ong ka Baibl. Oh, lada phi sngewthuh ïa kata, kan solve lut ïa ka pyrthei baroh kawei. Balei don thma mynta? Dei ba kim sngewthuh ïa kata. Balei don thma, balei ka don ka jingïañiewpeiñ kawei kawei ka jaitbynriew? Dei ba ngim sngewthuh ïa kata. Balei ka don ka jingïateh mraw bad ka jingïalong mraw naduh mynta haduh mynta? Ka dei ba ngim sngewthuh ïa ka snam. U Blei na bneng u la thaw ïa u briew baroh tang kawei ka snam. U khlem thaw shibun tylli ki snam. Tang kawei ka snam u la thaw ïa u bynriew. Lada phi sngewthuh ïa kata kum kiba ngeit lei lei, kum ki Khristan, to ngin shim ïa kane ka jingshisha mynta ka sngi. Ba u Apostol Paul haba u ïalap u ong, U Blei u khlem thaw shibun tylli ki snam ha ki briew. Da kawei ka snam u la pynlong ïa ki kynja bynriew baroh. Bad u la buh ïa ki bynriew baroh ba kin shong lang ha kane ka pyrthei. Phi tip, katne ka mih ka jingïaleh. Katne ka mih ka jingïapait ïapra. Katne ka mih ka jingïañiewpeiñ iwei iwei. Dei tang namar ka daw ba ngim sngewthuh ba ngi don kawei ka snam. Teng teng ngi ñiewbeiñ ïa kiwei, teng teng ngi ñiewpoh ïa lade, dei namar ba ngim sngewthuh ïa kane ka snam. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, lada phi sngewthuh ïa ka snam, to ngin tip ïa kane ka jingshisha ba U Blei u kwah ïa ngi mynta ka sngi ba ngin ïaid shakhmat, ba ngin ym ñiewbeiñ ïa kiwei pat ki jaitbynriew, ba ngin ym ñiewpoh ïa lade. Bad kawei, to ngin don ka unity, ka jingsngewthuh ba U Blei u unite, u pynïatylli ïa ki kynja bynriew baroh ha ka pyrthei dei tang da ka snam. Bad dei na kata ka daw ka snam ka dei kaba maya. Nga sngewnguh ïa U Blei ba ka snam ka pynlong ïa ngi kawei. Lada phi peit ïa kiwei ki jaitbynriew, wat leit peit ïa ka dur khmat, wat leit peit ïa ka jait jong ki. Shu tip ba hapoh jong ki ka don kajuh ka snam kaba ka jong ki bad ka jong ngi. Ka lah ban ïapher ka group, hynrei ka snam ka dei kajuh. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, lada phi sngewthuh ïa ka jingmaïan jong kane ka snam, kawei kaban ïarap mynta ka sngi. Phi kan duh lut kata ka jingïapynïap, kan duh lut kata ka jingïasngewkyrpang, kan duh lut kata ka jingïapher baroh. Lada ngi sngewthuh ïa kane ka snam ba baroh ngi don kajuh ka snam. Ngan sa ïalam ïa phi sha kaba kynja mynsiem halor jong kata ka point. Phi tip kum kiba ngeit ha ka jingshisha, ngan shu pynkut khyndiat ïa kane namar ngam ïoh shibun ka por. Hooid, ngi don kajuh ka snam ha ka met jong ngi. Kata ruh ka la pynlong kawei ïa ngi. Hynrei lada ngi la pdiang ïa U Jisu Khrist, ka snam jong u ka don ha ka jingim jong uwei pa uwei ba ngeit. Bad kynmaw, haba U Blei u peit sha ngi, u ïohi ba ngi don ïa ka snam ka jong u Khun jong u kaba la jaw shisien halor ka diengphna. Bad da ka snam jong u, lada ngi la mad ïa ka jingpynim ka jong U Trai, ngim don shuh ka jingïapher hapdeng jong ngi. Phi, da katei ka snam kaba ngi don ha ka met, snam kaba ngi don ba ngi ban im ruh ka dei kajuh, ngim ïapher. Bad da kajuh ka snam ka jong U Jisu Khrist, hadien ba ngi la ïoh sait da ka snam ka jong U Jisu Khrist, ngi ïa long kajuh. Para ma ngi, balei phin don kata ka jingsngewkyrpang ban ong, tu dei na tu ka niam, tu dei na tu ka niam, tu dei na tu ka balang, tu na tu ka balang, haba phi tip ba baroh ngi ïa don hapoh kawei ka snam ka jong U Jisu Khrist? Ngi don ka snam ha ka met jong ngi kaba long kajuh. Ngi ïa don ka snam ka jong U Jisu Khrist kaba long kawei. Phin da leit sha bneng, phin ym leit namar ba phi don ha kata ka niam, ngan ong biang shisien, phi leit sha bneng namar ka snam ka jong U Jisu Khrist. Te balei phi shun iwei ïa iwei? Balei don ka jingïakhanglad, balei don ka jingïapynwit, balei don kata ka jingïasngewkyrpang, balei? Nga lah ban ong, lada phi don kum kata, phin ym lah ban leit sha bneng ruh. Phin duh bneng, ngan ong beit shisha, phin duh ïa ka bneng lada phi pynïapher ma phi. Namar ngi ïoh ïa ka jinglong khun jong U Blei dei tang da ka snam ka jong U Jisu Khrist. Bad ngin poi sha bneng dei tang da ka daw jong ka snam ka jong u. Lada ka snam ka pynïaryngkat ïa ki kynja bynriew baroh, ka snam jong U Jisu ruh ka pynïaryngkat ïa ngi kum ki khun jong U Blei. Te lada phi sngewthuh ïa kata mynta ka sngi, pynïar ïa ka dohnud. Kiar na kaba ktah ïa kiwei pat kiba ngeit. Peit sha ki kum shipara. Peit ïa ngi kum kawei ka longïing. Ïohi ba ngi don tang uwei U Blei. Ngi don tang kawei ka Baibl. Ngi don tang uwei U Jisu Khrist. Ngi don tang kawei ka ktien ka jong U Blei. Ngi don tang kawei ka lynti ban leit sha bneng. Bad ngi don tang kawei ka kyrteng, bad kata ka dei ka kyrteng ka jong U Jisu. Ngi don tang kawei ka snam kaba la jaw halor ka diengphna. Bad kane ka snam ka dei ka bym don pop, kaba khuid, kaba kyntang, kaba lah ban map ïa nga bad ïa phi. Bad haba ngi la mad ïa kane ka snam, balei phi dang don kata ka jingïapher hapdeng kawei ka niam ïa kawei pat? Mut ban ong, balei phi don ka jingïapher hapdeng kawei ka balang ïa kawei pat? Nga kwah, nga kren ïa kane mynta ka sngi namar nga kwah ba ngan ong ïa phi, ngan kren ïa kane ka snam. Ba phin sngewthuh ka don ka bor kaba khraw, ka don ka jingmaïa napoh jong ka. Te katto katne nga la ai kane ka jinghikai mynta ka sngi. Nga ngeit ka long ka jingmyntoi ïa phi. To ngin ïaleit lang, ngin ainguh ïa U Blei namar ka snam. Ko Trai, kane ka por, A Blei, nga dap da ka jingsngewnguh. Nga sngewkmen kein, Trai, ba ngi don ïa kane ka jingsngewthuh. Ba da kawei ka snam me la thaw ïa ki kynja bynriew baroh ka pyrthei. Ba me pynlong kawei ïa ki briew baroh. Ba hadien ba me ïap, A Trai, halor ka diengphna, me la pynjaw ïa ka snam. Bad baroh kiba la ïoh mad ïa ka snam jong ka jingmap ei ka jong me, ngi long ki khun ka jong me ba ngim don jingïapher. Hikai ïa kane kein, Trai, ïa baroh kiba ngeit ïa ka Ri Khasi ba Jaiñtia. Hikai ïa ngi ba ngin sngewthuh ba ngim don jingïapher. Trai, A Blei jong nga, nga ngeit ba kane ka jinghikai kan ïarap. Bad ba ngin nang hikai kein, Trai, ba ngin sngewthuh ïa ka jingmaïa jong ka snam. Ha ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Jisu nga duwai. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun.